Kohimen kopara bait hautrai Jisu Chris. Ngiosngo ka jingbata jongu David haukun jongu Solomon ba udeben imkumno. Kalalong ka por ba u David ulas ngawtu ula janyap minta udeben ay pateng iya ka ding senshar haukun bad ulatrang dik ba ukun jongu un roy un manba haga jingim jongu bad ballong uba seiso ballong uba manba haga jingim u David ulasneng yawu tolong ba huziar bandrake ya ka hukum ban yad ya ka lindi jongu bale ban le ya ka mon jongu bale ballong uba pinsngo ba ya ubale wat nom le eye kaba penting kaba pensosi ya ublay ha ka jingim jongu bad ula trang shisha baka hima jongu kanne junom bad banne ya ka hima jongu udon kam yaki kun bakongu ko himen ko para kane kalong ka jingsneng kaba ngila ban shimkia ha ka jingim jongiru Ladangi ay dia gelindi jong ublay. Ladangi le kumba ublay ula hukum yangi. Ladangi id ba syakri ya ublay. Ublay unom ino yangi marway. Pinman un kindiu burom yangi. Un kindiu syaka ket jomu. Kumba u David ula trang. Day nakataga jing trang jong u David ngila ban tipro ba ublay ula pa ya u Jisu nakatanad jomu. Ban kindi burom ya kaba ulatrang namarba ulong ubakongu wad lada ki konjongu kila tamsneng bad kila penbra ya ka rejongu ka namarba kim shimla kongu utrai shimla klet ya ka jingduai jongu David ya ka jingtrang jongu David bad haba ni puson ha ka gospel nginang yusngo u Jisu udang penyar ya ka ta ka hima lemba ki sinran jongu Ula kot yaki shau, ula kot yaki apostol jongu, yaki sinran jongu shau. Hangni kadon ke jingmut kabayar nagabinda jongi ben pusot. Omde mangi ngilay shau, henre utrai u Jisu u kot yangi shau. U Jisu u pelong yangi ki jongu. U shim u pelong yangi ki kon jongu, bad ulong utrai. Ulong u kenrad. Habangi kerlalong ki kunjong u balay, na marba u Jisu u syong hangi, omde mangi ba syong ha u, lada u Jisu syong hangi, lada u Jisu perlong yangi ki jongu, ngin kerlalong ki bakalain bor. Bad kane kalong ke jimut kabangi ong Christ experience. Ia ke jingyam madu Chris aga jingyam jongi. Ban pinyam mad ya u Chris, Mauhi ushim kia ya kata ka kam ban kot yangi ban jied yangi ban perlong yangi ki jongu bad lemba kata ka jim perlong yangi ki jongu ngi kerlalong kumu Chris ban ngistang ban yo ya ka jinglong u Chris kumba u David ulayomat ya kata ka Jimperlong iyawu ukun jongo bele bad haba u kerlalong ukun jongo bele haba u kerlalong ukun bakin saitam jongo bele kat kaba ulale kalong kaba seizo nakata ka daw ngi ruwairu daw weu mau ulaban pen kerlon iyawuta ugolia ubalong ubashirke kaba mod lada manga bad mapi ngin yomad ya kane ka Christ experience ya ka jingyom madu Chris aka jingyem jongi kan kala shisin bakla ya ka jingyem jongi nginum don kam ban kusalai tan eye halor kie saudong jongi nama naga daga daw Jisuang u Jisu la pa yeki daga daga bor jongo blai ula pa yeki kabamot ula pa yeki arngut kabamot
ublay ula jied yaw Jisu, ublay ula pa yaw Jisu, minta kita ki arngot kidang pa ya ki arngot, ba kata ke jingyalang jongki arngot, kata ke jinglay lang jongki arngot, kalang ke jingya kershan jongki, bad kalang kro ya kalat kalendi, banyakin mau, ba ngimde marwe na maruta ubala pa yangi udon rengkat bangi. But kunjuru Jisu la ong yaki, Wadnum ra ye halendi. Wadnum ra pla. Lada pi ra pla kae ka jimma. Kibriu kilaban kain ya pi. Kibriu kibala wan ban yadi yatid ya kitiar. Kum ki businessman. Te minda pi late. Kalam ra ya kapla. Henry pi pong juti. Henry pimdon extra. Pimde bandon ki sopti babun. Katang ka wela biang, kata ka mood, kibriyo ki bayo yapi, kin pidyang kloy yapi. Bakinum tarais niyo yapi, kinam skutu bakla yapi, bahad tilaban rung bait haga donu jang kibriyo. Kadba nang kloy, kamsuk banrung haga donu jang kibriyo. Kadba nang kloy daga jingido Kris. Kadban ang keloy da ka jingang nod ban pen briang e ka kubor baba ki briu ki kloy ban pidiam kane ka long ka jingmul ka bau Jisu lai kane ka long ka jimbeta jongo Jisu ya ki sinran jongo banang dau Jisu ula maham ye kiru lada pi rung ha kano ki ying sa hang do Henry lada don ki briu ka ba be ya pi ki bam pidiang ya pi shwaban mina kata ka snong Sumarba, bapin Kynther iki pumbung na kikijat jompi. Kabamul, kadbapin mina kata kisnong kibampat pidiang yepi, pimde benra kano ka jing sosi, ne kano ka jingang nod, halor kini kibriyo bayang persya. Namar lada pira kata ke jimbud nur jonggi, ne ki jingdom jonggi, ne ki tin basniu jonggi, kalaban trekam haga kli jongi tengide ballom bakloid barabor ngide ballom bakloid barabor na kie baro kibriu kibrashangi kamda me yakiktin negative yakiktin ba pinjon yakiktin krentad buram kakirtin ka ba pensosi kim ngimde ban bunud kalokata namar bun sin haki ingasem jongi haka jingim jongi balengi pangi shitam ngi sosi namar ba ngi kit halo jongi haka pla yakaktin basniu jongi brio tin krentad buram jongi brio baro ki negative energy ngikit halo jongi namar ba ngikit kum kita landa uppa ulale kumne kakmi kalale kumne yanga ki marjan marpa kilale kumne yanga ki kun kilale kumne yanga ki himen ki para kilale kumne yanga ki brio kim simla ngidon bun ki kana bajrong halor ki jingle basniu jongi brio Henry Jisu part wong kum kita ki pumbung pi Kynther no na ka jingim jompi kenamba haba pi yait Shano kaba pilay jinglay shano pinang snow kuid hagadonu jumpi pimdon kano ka jingdom kano ka jimbitar wat lada piyo marchibun kane kalong ka dakashin jongi missionary kane kalong ka dakashin jonga jingim jongiru ngimde ban long ki bru ba bunut henre ngide ban long ki bru ki ba kam kuloy ki ba light luit na kino ki jimbut nam kaba ki bru lese ki benchet halo jongi habang yait kumne kaya ka ban sajia kik suit kin pet nangi henry lada ngi don bon jait ki dakishin jonga jing sinio kik suit kinom pet nangi namar kinom ting yangi henry habang ik sngo koloid namar ba Jisu usyong hangi kik suit kin pet nangi habang iduay na benda ki bapang kinyo jingkoid bat ka kubur jongo bale kan sarung jiliu haga donu jongi brio bat kin kala kapamud ko himmen ko para tongin long kiba bud bat kongu ya ka jing kod jongo Jisu tongin long kiba ya rengkat badu Jisu tongin long kiba yid ya Jisu tongin long kiba traishitom ban Kynther ya baro jait ki jing sinio ki jimlin ba sinio bat ki pop na ka jingim jongi bat ki ketin ka ba pin sosi yangi nginam bushilia kedamba nginum don kano ka jingkit ka ba kia ka ban kangla yangi balong ki missionary balong inong yalap balong ki Kristan ki bajanay sha yaw Jisu ban shimdi pura yaga jingim jongi
Jisu be id kerku kardo yangi pensle yangi bangindup nang syakri syushu yame kalam kino ki jimbut nam kalam kano ke jingat nud kalam kino ke jing sosi pinban nginang kongo yame bangin sumari ke hukum bangin yai de kelendi jame kumba me kadeu hangi enyaro yau trai Jisu Christ